Welcome to my channel. Please subscribe, like and share. Obro bejab haba kuntu jeng uchem kum kalat ka kebuk sir pan long nong job leng ba jong kita ki jeng Obro ubom cepat haba kuntu jeng uchem kum ka jeng khang lat u leng ba kita ki jeng ba om la su ban poi ka tong ka ba utu tang namar kita ki jeng ngi ki bro hang na pertai ka jeng ka dai ka jeng jet ki pe jet ban job ki dai ban ye le ki jeng pat ki pe jet pat pan jeng jar kin jet pan kan rantel pralok wa maya ha cho bang kut ye ke ni ke video chonga ngakwa ban ong ha phi ke ni ke wei kata ka long wat ai ba kita ki jeng kan penduk musim ne kan penduk jeng kerman ye phe lane wat ai ba kita ki jeng kan pen fly phe Henry to yang da musim celur ban ye le ya kita ki jeng dai chi pon uplay on kol khui phi ha ka jeng ya len ti jong phi